Kublai shibon ya piki paralog ki baju page ya ki video jangan nakasngi shakasngi. Ngai kublai ru ya pi ni marwa pila like ya ki video ke jonga bat pila subscribe lem ru ya ka channel ka jonga. Ha kan ka janmit ka don ka we ka topik. Kabalong very important bah hang ne hari lum khasi be ijungi. Kata kadai syapang ki drop out student. Lane kita kena school, kiba ino no isteng por, kajing lek pule kajong ki klem pada pendep, bigi kerdan, kiba shalor. Ki pendep tang kelas 7, kelas 8, kelas 9. Ngaku apa tu api kawai? Hakapor jangan mensyua, abang alej school, bat ki paralog mo. Ngakan mau abang alej kelas 4. Te hang tang le adon kumba sis pangut ki kena school. Ten rei ki ba poi sakatong de tang arngut bat laingut. Manga bat katokan nengut ki kena ki ba pas matrik hadu kelas 12. Ten rei ngatrai por balik manga kaju ka kelas te ban pas BA di tang manga marway. Ten rei ki babun kilong ondar matrik baro. Halor kan eka bentang aku abang keren. Bat ki student ki benta. Bat ki kena school ki badang pule menta. Ba kawai nagi dau ki ba. Karib kejat benrejongi. Kaduna katakal literacy rate. Lane ki belatang tolang nang tar. Kiduna shibun. Kadau kolong ba. Ngi ino no isteng por ka jinglet school ka jongi. Balay ang ngumta namar nga siyam ba om day kita ki para kelas jonga mensyua ka ba ino. Hirele ikum ba 60 but 70% ki kena school hakinong kendong ki ino no isteng por ka jinglet school ka jongki. Kababenut kadai ba. Odak nak boy kelas 9 kelas 10 shwa bakin sa jam no syaka way pat ka jeli. Jong ka jingnang jing start bagi dia ka certificate pas matrik. Pas kelas 12 ha ita ipor bakin dia sis nomor 6. Ki kloy bat ino no ya ka jing pule ka jongki. Namar kata kane kadang long haduk menta menne ngayo I mau bebun. Ki ino na siteng por ki school ka jongki. Ten mar katang ya well kay niya ki kena school mo. Bilang pule mentah ki school ba per ba pule. Ngong please what ino siteng por ka jinglet school ka jongpi. What long kum kita ki drop out student. Hoi. Kadon kejing kerdu hang ni hang tai nak kadau ba kibi kipa kelmak syu ban Christian school. Hendrai kan kajuk jungi menta la I kumba natang na mata kapule putih hapok kelas 12 ngamngit ba kibi kipa yang pi kelmak syu ban Christian ya pi. Lada kimon. Namar kata bangin tei kejat ben riu. Bangin tei akan eka beri unyau trap. Haka jingnang jing start bar haka petaka development ki liang baro. Kajing start kalau ke banding kong ban yo. Kenang ba kita kiwe kin sawan hi. Namar kata ngaong. What ino isteng por ya kajilet school ka jangpi. Laneban yo kum katakan nam drop out student. Te hakan ka janmit ngas ngong banya wer shisha ya piki kun samla. Kibadang rit kibadang sot ba pidei ban pendep ya ke jing pule ke jongpi. Haduk benda pas matrik, haduk benda pas kelas 12,
Bat haduk ba pinda pas lakum noru BA MA ru lada phila ban yai peteng ke jing pule ke jong phi kawai ni ki dau jong kan eka jing sange steng por jong ki khna ngia thu api mo ki badang le school kawai ni ki dau ka ba ki khna jong ni ki ino no steng por ke jing school ka jong ki kadai na kadau ka jing siam jing kerdu hak tu ki sengi balaba ka jing kerdu ki mak ya syak ya kata jing kerdu ki kok ban li belano kain teh hakawi ka telang bemar ya kud exam mo ladon mano ki ba khot ya ki ban wan bela bat ki kele tep pisa dia tep pisa shispa arspa hakashti yo la yo tep yo spa praspa ta su bang mo bala yo pisa te kumta onda de perlong school college school shoe college belano kata ka de ka wei ka ba ni no steng por ka school tenga pensluri ki pa badakum noru ki khon ki banal school bombit ban phabla supaya arab ikam hing hasam gain bombit ban phabla bagi kena ki yo kta ya ka tu ka pisah market so bango ya ka tu pisah Kabaar kalong ba hakato ka por bekina poy kerdan ke kelas 8 kelas 9 kelas 10 em kila kisamlano okay nak jinglong kena kila stang kisamla bat kila po hadu kata-kata ka jing bahabreu ke jongki te kuma ka ka por kadon kata ka jing ya itnat iwe Shenrang ye ikan te shenrang. Kum ikna samlamo. But kumnor ngila interest no hakatu kam samla. But interest hakam alang samla. Tena marbla syok ke jing it. Ka bomla syu ban batai. Lasngo bandu itu tel la bayap. Bandu itu tel dang la ba. Ngandu lut ki ejong perthai baro ngas lasno ku ba tang mai haka perthai don syu ki we katu kade kapor ki ong kapor ba ki la khiyau be mu ki ong hak tin maram jungi sane te ki la don kata ka jing sengo tenat ka jing samla ka jongki Barakut kum ka to por kila ban sum laisin ru singi arsin laisin singi ban pen itenat ye la de bat ki pen bore la jong kimi pa ban pen jan pen nep ye ki bat ki jan ki nep ki itenat bat ki sutenat don pong ki jan ki ba itenat bat ki kwa ba ki bru ki nero ya ka jing ba bru ko jong ki te hakum ine ipor kain ki kun samla ke jongi ki ngop no haka jinglong samla ke jongki ken ma kan ka wei mo ngan batai pi kat ba phatang pule school kat ba pidan jing pule kam long ka ba ba phinelang samla namara pule gitu ki kot kisla ke jongpi ka jingmut ji perkhat jongpi kalece itu isamla kamle jakatu kakot dena kata kadau ngimla syu ban le bha ka jing pule ka jungin to exam ru ndala bha syu teng la ban fail ru lane yo third division simple pass Te hadin kane kawai kalong ba pisngo tai no ekini school pisngo bak pimkot bor bat kiwei balai school pisngo ba pilang ibabik he kam de ka jingbi ka de na mar ka jingmut perkhat jong pi
lalam syawai pat sya kata jinglong samla sya kam samla. Kita gidi art lagi daw. Jong kata drop out student. Tapi drop out no ya ka jing pule ke jong pi. Ka jing ino no siteng por ke jili school ke jong pi. Teng lei. Kasapoi penban si upur ba pi. Ya syong kurim no. Namar pisngo ba ladangan ino iaitu yo manor kin yo no iaitu isamla i jong pi. Manor un itenat no kan pediang no ya da uwe. Te utu un cukrim no kata ngata ngala yap yang tate ngan suyap no labiang lek pasino no labiang. Hadu kata jing sengau. Namar kata nga ong pi. Ko ki kun samla ka bri un yo trap. Wat pat yalang samla lemda pimpat pendep ke jing pule ke jong pi. Tengah ong pat hapi minta baka por jong pi kadang dei ka por ban pule ikut kisla banom penle jing mutan cekita ki kam samla lane cekita ki kam bela akabram jong pi kalong ban yo khet ye usok je ke jing job ha ka jing pule ke jong pi ya ki kerdan ba per. Naya tu pi ka we ke jing long. Men ngaru peram samlang yo i samla kan thei mo ki ba babreu. Bara ka tu ka por na yo i ba ani bangana do ya i de ngaso ku ban yap no. Ngaso ba di tang ma i ka perthei. Hari ngale ya kata. Mbat kat buan gisngi kat banawan ki por kidang mi pen ban lagi we per kisam lagi bara khampa bani itu ibang apet haki por bangadang le kelas 7 kelas 8 mo onang le kelas 12 ngi pen ban kisam lagi ba khampa susu hadu bangada pas bi eru ngi pen ban kisam lagi ba khambiang susu habang perkat pan yaki itu isam lam niswa banga itenat ka por balik kelas 7 ngam i tenat syu menta kila khamla ki we kiba ha khapor bangalai BA dia mar kata kalong kumju e phi ko khna barit kalong kumju e phi wat prakhat ba itu ilong ita iba phimla shu ban ino wat prakhat ba dei tang ma i ka perthei katu kajing prakhat jong phi tu ka dei na mar katu ha katu ka por kajing long khna chi jong samla jong phi kan khilung namar kata pidon kata ka jing sengau ke baku bata rengi ke bertemen ngitip bah badak nak laj ka tu ka por em ya kata ka jinglong ka ba phiki samla em na kata ka jing kwa jung pi ban ya lang samla bat ita iba pi jem la phila ja ka tu ka por anda pla ya ji kirta ke ba arfu arf lair sa sans nemem kamut kala dak muai bar ka jing muji perkhat jong pi kala perkhat pen ban cha ke ka ba ya de ka la wei ke jong pi bat pin amba kelas yu de namar kata kasor karo kaju bu moy tegi campaign nak banta ban ai kita ki awareness program cepang kita ki drop out student ngaru agane ka por ngadon ka benta na ka benta jong pi ki khun samla jong ka ri ka bri nyu trep bangim de ben ino siteng por ya ka school ka jongi ya ka jik pule ka jongi kat bangim pat po sya ka thong jong ka jing job tenga wer pi bentai khun samla jong ka bri nyu trep yangin nompen flop ya ka jing pule ka jongi lengba dak taki eki ba ngalabatai happy ngin pendep so kejing pule ke jongi knang bangin yo ya ka burom ba ka nam ba di usok je kejing job kejing pule ke jongi takup tahi khuble shibune pi baro ngin saya kenduk pat ha ka wei ka video ka bangin saya kenduk pat